iwei kapriang subhai pi syakanika amen faithful and true channel but syakadika jing ya pet ya kami ya ke jing tho jong kita ki boong ki early church fathers but hakanika ski lengkot syapang kewe ke jing tho ya ki baki don ki ba ainam ba don uta u ik yang u pseudo Ignatian mut ke bomut ba kan ke jing tho kamra dei ba tho u Ignatius jong ke Antioch ba di bishop jong ke Antioch re langit ba don dawi pat u ba tho ya kan ni ya ke ba ya kan ke jing tho ya ni jing pen kala ya ka na ka original ke bala tho la wanra da uwei pat u briu pat ka kerteng jong u briu ke dei ya ke ba ulah tho ya ke we ke jing tho ke ba kerteng the patres apostolici baru kerteng u briu de u kerteng u funk but ka nika jing tho ke ba kendiat ke ba ngini ya ai happy ha ke nika singi ya ke ba la tho tang si paragraf but kene ke jing tho ke ba airu yangi ya ke jing mut ya ke jing tip ru chapang ke jing long but ke jing don jong ki kerdan per ha ka palang ha ki tu ki spa snem ke spa snem ke pasau spa snem ke pasau tu ula tho une babu ya kene ke jing pen kelaktin ke ba kambiang wa dan ki pat ki jing tho ki bam biang di umsiam labu bah bat umsiam la yatu ba ya ki wei ma ki don ki jing tho ki bam da dei bah ya jing tho sepang ki kedan ba per leni ki jing tho ke ba mi na u Ignatius jong ka Antioch dengan ai happy ya kane ka jing tho ke ba ong kum ni ngai kublei ya kun huon ba khu jong ki presbyter ka mut kiling do so blei ngai kublei ya ki dikon ba khu ban ya uta u ba hanga to ai ba ngan yo ya u ha umen sim ba khu bo un sim ya ka jaka jonga anda ngala poi ha Chris mut Ukraine sepang lengdo bat uweina kita ki lengdo ba u kmi lenti ba un sa sim ya ka jaka jong u Ignatius juk Antioch hadin ba ulayap da ba ong ini kene ka ktien andang ala poi ha Chris to ai ba ya ka jing im jonga and I na ka banta jo u ngai kublei ya ki sub deacon no ki don ki deacon ai kublei ki deacon ba khoi ul ong menne nang tahani ong don ki sub deacon ngai kublei ki sub deacon kemut ki don ki lingdo ki don ki deacon don ki sub deacon ta seki wipat kini ki belong ki ministry hapo jong kabalang mandai ki nong pule dan yang ki lectors don seki nong ruai ki kantor ki nong up kerdop dan ki porters ha pareng nang ki nong tep ya ki bayap ki nong bek sui bat ki nong ngap la ngai kublei ya kitu ki ba page bat sumar ki kerdop bakoi bat ya ki deaconess kemudian ki deacon kente ha ukris ngai kublei ya ki teisoti baliate banlong ki jong ukris namar jong ki nga kemen ha utrai ngai kublei ya ki paj utrai nadu ki baritam hadu ki bakrautam bat ya ki parakan tei jonga baro how try para peneng kini kijing ai kublei kedon kijing tok batai kendiat ya ki tei soti pada kijing ai kublei ya ki paju blei kijing penkela Latin Latin ke barim ya kene kijing bu ya kene kijing tok atau bakini kiri kentei ula kentubru ya kijing ai kublei jong u ya kiri kentei kiba la klat no ki tengah jong ki di tangkat tu kan ni ka jing tho kalong ke balengkot ngakwa ruban ai tang ke balengkot ha kan ni kesi
Pada ke bang aku aban ong biang susu. Ya kene ke jing long ber ke jing don ki kerdan ki pa per ha ka palang. Ha kene ka palang ha ki spasnem ke pasau. Tinga ong biang ha ka palang ki don ki bishop don ki lingdok seblei ki presbyter ki don ki deacon wan sa ki subdeacon nang ta ki don ki nong pule ki don ki nong ruai ki don ki nong ap kherdop ki don ki nong tep ya ki bayap ki don ki nong bek suit don ki nong sngap pla but ke ba ngi i ya ki ba ngim kim da thọ bun ha ka jutang ka patmai sepang ki dikan kentei dikanes ha ka pareng bagi don kita ki dikan kentei ya ki ba ha ki ni kisingi ki bala depru ki don na pedeng jong ki reuniam kentei ki ba kwa ban wan ra ya kane ban don ki dikan kentei di lese ki la lap ya kane ki jing tho kabadon nadu andai sepang ki jing don jong ki ni ki dikan hagi kam jong ki apostol lese pila ban ken mau badon ki dikan kentei di kemut kadon haka jutang bertamai badon ki dikan kentei de lese nga ong nga si ong kumta lese pin wat hi hang no la tho haka kita ka jutang bertamai sepang jing don jong ki dikan kentei kata ke de pi ban de wat nga nang pat ye tu hang no kadon ke kam jong pi wat hang no don ki dikan kentei haka jutang bertamai bala tho di kemen ko para kalong ke pasutenat ban wat ya ka history jong kepalang ya ka jinglong kepalang nadu menang sedang kumno ki yaj kumno la penyaj ki kerdan ki ministry ki baladon ha kepalang mensua mendai tu kemen ko para ngaru ngawer ya pi pi kwa ban tip hai ke jinglong jingman jong ka niam bat kepalang kristan nadu basdang kapah bingin ya pule ya ke history lan ke jing tho jong ki kapah balang but ke ya ka ki tho ya ka ki sim ne ki sot ha ka jing hikai but ke jing batai jong ki ya ke jing ngej hau kris but kumno kalawan kata ke jing ngej ha ki kristan leng mau jisu but ya ke ba ki pen ya so ya ke ba jisu ula hikai ya ki apostol di dah kepangi siong hai la tho ha bible ngin nam yo di nomor kata konmen ke para ingin long kendiat ki pas ngawrit ban wat ya ka tenrai om di ban syukop banga nga ngai tang ya ka ba ong kris karena pitip uji su ong ayu karena pipriang uji su ong ayu bun ki ba ong nga ngai tang ya ka ba ong kris hendrai kim siam priang ki syukop ya ukris andre kim im ya ka bau jisu laong konmen ka para ngakot ki baong hakina kadur ban kala ka bamut ban map no jisu ba pi syukop yu jisu klem dapediang yu jisu to try on ya rap ya pi ban singu tu ya ka jing sisa ban su tu sisa u jisu ong kumno ban pediang ya ka ba u jisu ong sisa kumno bannya kapasiu ong ba ngam het yano ba patai start uta ngai ta bong jisu te ngai ke ni ka bong jisu ngai ala pile sisa ke bong jisu long ye bang lapa ka jutang ba thamai pilalong kristan ba sisa para bong long kristan ba sisa pinlong katolik kristan ba sisa kide katolik ni mar kata perkat arsin laisin apa piong ngapediang tang ya jisu to kani gede jing pen perkat ya pi perkat bah wat bah ti bah oi japati pinsa labun ki pam pim sustenat ru henrei ya ka do not hi gede ke bah pin lab ya ka bah but ya ke bom bah the night pediang ke to try lembaga je mensim je u
un persat men sim ya pi bat ba pin la ban pediang sisa tang ya ka hok tang i jing sisa om ya ka wei pat klem jing sisa ngai roy try bu try le jet yang abandon hakane ka kunhun ka balang pat kaniam ka badai hi dau kris om dei kino ki ba la shu tau de ki briu namar ba ki su tenat ya ka balang tin mar kata kon men ko para pat ki perlok ki pesngap berbore kan ki channel berkat arsin ke kata ka jing sisa Jisu orang ke jing sisa ke pelai le japi te to pediang sisa kan ya ka jing sisa kepada uji suhi tang kata syua resi wen ka por jang pi ini saya kendu try yang kerku ya pi pa pi laban pediang ya ka jing sisa